Kikubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka any ride, ka app ban book taxi bat bike, ban pensuk ya ka let kawan katkum ka jingdon kam jongpi, namar bangi nyokor ya ka por jongpi. Download ya ka app na ka Play Store. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babhatam nagabanta ke jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Nabanta ke jingpuli ka jingseo ka baret but pila ban layu ban puli da ka education loan, pila aru ban syukola hu number, kandai nyo saw san riu pranot, lani kandai pran riu laisan, arn riu kandai pra. Hatu pikwa bagi janjong pikil kuit ha benar kam daka Oswell Soup hila banyo na barok kidukan Hadien baka sam khamti kala pli dangshen ya kaslam ajing hikai ka balatim kum ka sam khamti tuition class ka badan hapen thor block fu menta ka kanti kala pentip shagi khna school bakala yo yaw babu Samuel Lingdo kum uno hikai ubala pendep ya ka kerdan pulie Bachelor of Science but ubala tebin man ajing hikai ha ka subject jingkhen but science Kani ka slam ajing hikai kan long tang na kabanta jongki khna ak berang puli ya ka class 9 but class 10 kata tang ha ka subject jingkhen but science kat bana kabanta ki khna ki bapuli ya ka class 11 an ajing hikai ha ka science stream ka bakan thup ya ka subject physics chemistry but mathematics ha kani ka sam khamti tuition class lapen biang nadong shadong ya ki jingdan kam khnang man pensuk ya ki khna school nga kerteng i Samuel Lingdo thì ki khna hi ju khot enga research sam kadai ngalai hikai menta la snem ma na du snem arajar hadu menta thì hani kusngi pede bangai i ba kadon kani ka tuition class ka ba ka banirap ki khna ki kham tolot ka badon hang ni po penthor hang ni ki ngala fun ye i ba sam khamti pat nga chúng ta cần ngalai kan dui i le keren ba ngar ngakwa pandan menta kan ni ka jingya ka tuition ka pan penkre ki khna ki bakham tolot banyarap ki bakin pas metrik ti habangai kan dui i pade ngalasung tanat sibun namar ba ide ibriu ngasem ba ilong briu sempang bot briu ba don kata ka mensiam banyarap lem ki khna banyarap lem ki weipat bat ilong briu bos ngurip le rin sibun tengah sultanat pan ilon benta lem bat i ha kan ni ka kam ka banyarap ya kini ki khna samla ki jongi ti ko munong hikai hi ngala don la slem ha hang te po Don Bosco Technical School ha ka bang hikai maths hang te ru ti ngala chong thai no pat benchin snem mau snem aracara puar banai August na ka Don Bosco Technical School ti wala ka taru wala ngala chong thai ru han rei ngadang kwa hi ban hikai kena mang i ba ya ka jing hikai om dang mang i ka jing hikai kung no hikai hi ngasu thu ba Lada ngam i yaki kena nganum la bani kai ki nganum la lada ngam i kena nganum la na kata kata nga i chuai kena mangta pada ngasala bani kai ki kai tibun ki kena ki mang kai mangalele ki mde ki kena ki bastar kibun ki kena ki kai mangari ki kena ki batolot ki bam don kermen wat haladi hiru bakin yele ne penpas metrik re nga pada namar banga i ki ngahikai ki no mensim ngasu thu i ka jing berkat ngasu thu i ka jing e ka jongki ngam ben yaki ngam ju ben ngam ju penrem yaki kena menu em ngas ngutu shwa yaki ken abang ngas ngutu yaki ngam ha kerdan bagi don hang ta ngala ban kentiu pat yaki sidong pan hikai yaki te tangkat ta he ngakren te ngakremen ba kan kam kan long ka i ka ba la shisha ban rap iki du ki kena kat ki bodon ni kata ka jing temu ban pas metrik banyak camat ka jing em tangkat ta na hi ki ba ngasim mangahi ban itu pi kide ki kena teng ki bam kwa syu ban late school mo ki ban dala pas metrik kim kwa atat ya ka mas ya ka jing khen ki lum kwa một số ông nói phi menta ki kena po ông te po bang hikai ketika po Don Bosco ru mencup menta tolong mar Don Bosco Technical School hi kadai ka school ka ba ta ki kai ki kena ya ka trades ban kin trekam mo kin long electrician ni ki mechanic kum ta ter ti ki kena ki kwa ben yo tangkap praktikal baik ban kwa su ban khen khen ni nga nga don hang te ha ka ti school ha ka ba ki kena kim kwa su ban khen ban ga dei no ki khen ki pi ti la da dei
พี่รับpersekutu ibang asyam maka kadang ika ulang kemas kapa sibun ban persekutu ikna makim don syo kamon ni kata ka subjek mah tang balai kadai pat bang ki kena ki persekutu bang ki mah ngam juk mi lenti bagi kena kin buram ngam buram syo mangai kena de bang buram mangai kena war lakim tieng yang aro kendiak lu hendak ki buram kelapa yang tak jengit bagi buram ngate mah habang hikai ru wat ya eta ka bakim persekutu nak syo ban puliru ngapen pulih kita kena kita bosku kidep non bosku kalau kidep ITI ngapen seluruh ngong dei tang pin pas ITI dari pidei ban lek pulih ke diploma lek sekamat lek diploma lek pulih bitek kita on siang kena kita pendep ke bitek kita wan yang nduk ngah teng ngam itu sio kendor joki namar takis pak ki hajar mut nang tei lapas ngam itu sio tang ba ki pekin dak ki pen kan ma ngar mo te kila entak ki on pikan mau sar pi ai ben si bangi ba ngem dei pun sukun os pendep ITI hang ni insura skul re bara putur nem ban poin tali insura bu drill ngelit tre no re ngedi balik pulih sekamat pendep bitek te kiwan ko kita ki kena kiwan ki keren yang ate long kalau gay ke ba long rewarding kan hoi ka kam hikai hi itu pi ka kam hikai ka kam don kan kam dadon kata ka financial rewards kata ka jingi onong hi ha ka liang kita ka kayo ka kot kam don ka kam hikai hi ka kam ka ba duna kayo ka kot re ka jing yo anak kam hikai pede ka jing kan mau ke cuki kena kan don ki kena teng la post nem palat post nem ngam kan mau syu kiwan keren yang ki ong sa pidang kan mau hi ngong ngam kan mau syu ni te sari pi teng kelet syu dari kan mau kan mo tiga kata ka jing kan mau ki kena teng ki kena ki long he ki le poi siap ki lai poi siap bari lu teng kontak ke Facebook ki ong sa ki nang kan mau pi pidang kan mau ngi ngong te kum ta kan te kata ka de jing onong na ka jing onong hakas pa mensim om de hakas pa pertai mo hakas pa mensim kan te kata ka jing i jong api kena te long nadu mensuai adu mentang bang i kena kalong ba sirukom ki kena mentang kila kham suk sibun ki ban kini le exam mo ta ki badan ka jing temu ban pa sa ka matrek lu kila kham don sia kata ka chan sum pa sa ka matrek namar ba pi long kani ka syllabus ka along hata kom ka jing set ka jing kli ha ka metrik along hata kom ba ki jing kli ki balengkot om dei ko maki por mo sa bagi kena ki aptho ki jubab ki pajarong ka ban skor ki marks rem ta ki balengkot ta ki objektif ru pe ta ki english ko bon ki objektif sudah ki kena teng ha ka por mo sa ba pinyo prapo ya ki english kalong ka man ta ki kena khandai po khandai si spa ki yo ki english maki bon ki objective type questions ma tikum kalasuk sibun kini kena balong mencua bat mentate ke kata kalong pat ke babahan nomor baik kini kena ki bedan ke jing temu ban pas sisa ka matrik kala hamsuk sisa kila sia ban pas mo tinga na kaliang jong iba sam ham tiru bat na kaliang jong di institution hiru ngakot sobhai piki kena pinwan hang ni lara pi don kata ka jing temu ban pas whatsapp tiang wan hang ni ngini pule lang ini tristom lang bat om tei tak pin pas bah hiru bat kajing em jong pi kenya cakamat kai pindan kajing kan men kai bo namar teng war apa pi apply tak kam pulit ru tapi apply kam constable ru him yo so ka pas lasi him yo pi pas metrik lepas metrik mi yo ban apply kam pulit tak kam constable ru ban apply supaya mi yo so pi pas metrik above te pi kwa on pas ngai mesin pi wan sini ngan penira pi ngaranti pi om dei tak mangong bangan penhikai pi ngaranti pi bang ini tri stop lang ngaranti pi bagian pas bahas kemat hirup pakai jingim sepi kan ya kemat dan kaji kermen hadian ba kami ketika first news item na Batisi TV mengilik yang ni ka sam competition class kila bon ki mikpa ki bala iPhone kila dan hirup ki kai ki bala iPhone hi te ngi hak mat tu pada ba hak classroom hi kidan lai ja kena kidan kiti kena ki belong very bright ki ba start ki ba close ban kem ki kai ki batai kidan ki kena ki belong average kitu ki kam suki kendiat ti kidan pada ki kena ki bakam long kidan nak ko wika section ki bakam jenjar ban sotu ki beren kam ka special attention ti finish ba kini ki kena dai classroom nomor kino kai teng bikin penya syllabus ki kai bi ko ka pace bagi kai bi ba kini catch lang ba ki ba start ba ki average ba kini kena ndre kini kena ki bakam duna ka boarding sotu ki kam simpor te andang ina isyong bat ki katu kan ngut kini kai bala earphone hadian katu ko bangi mi kini news item jong ni sam competition class i la sotu menta ba kini tuition class kan kita bahai ki kena i bakham duna ka bor
sungthuk man syong no te na pedang gini kai bengila ya screen longa shamba isa iba la ya kran mentah isa Samuel I hamdan idea wa kumno ban guru mi kina kibala man syong no kibala give up maka education kamtam ka maths wa science te kidan ki students ki baila pan pass mi kaman syong no aga pre-board selection ki yo tang single digit ki yo tang new marks pra marks bikin dan hope show ban yele matric ru ndrei community kena I groom I penpas ki tikidan ki na pedeng jengki ki bayo sapusan marks ki bayo sapu pra marks sonta hi te kala penlong iki bikin pas ke matric tadi bikin pas ke matric ti dele 11 12 kala up to now da arts kindan kam show ban shim ni ka maths pa science te di kala dep class 12 arts kala pendep ke BA kala shong graduate te ngasham ba na pedeng gitu ki bengila ekran isa di bang khamlong masutho in sutho ba ka jimut jong ni tuition class te location jong ni tuition class ru kalong kadi ka epicenter ya santli ki school kumbangi ni ka po panthor block 4 yang kani ka panthor ka location bakadan kani ka samkhamdi class hi samkhamdi tuition class hi kalong center ya santli ki school kani ka panthor khra Presbyterian secondary school ka St Joseph higher secondary school sakani ka Valley View secondary school kadang sa Velco secondary school kani ka Sinanak secondary school te kani ka tuition class ni kan kita bai kena ni kini santli ki school klam dak lat ri ki kena ki balik ki school ki ba paunam kum selaim khra ki school kum ki Anthony's ki St Mary St Margaret St Edmunds kan kita langi kita ru te location jong kani ka tuition class ru kalong ka basengan jadi gila ban stretch tuition classes jungi hadu damiet ru long kasuk nama kadeh rut surok kadeh bayabun ki yang kisam long kasngai na te bat sakawai ru macam tiau ifun yang sa iwei no hikai ka jingtmu jung iru ka song ya ha ba kani ka tuition class te ki timing jung I pada imut ban syem ki timing ba syem ban step khandai baje ban step ado khadwai steng te bat I kwa ban kita ya gitu ki kena school ki balik school mate nomor kini ki kena school balik school mate ki numla ban attend ni ki tuition class ki bazang san baje nomor ki tang nyu baje ki hab no ban balik school te kidan pada kam ki kena ro kidan kami ke tuition ke badai ka maths ka science te khatar ni sai penbat te ka timing pada ka bai sa Samuel mentai shem hi kidi bikin timing jan mate bat mentai idang shem shotang Tuesday Thursday bat Saturday te ka timing ke debit na do san baje hado nyu baje mut san baje ki kena ki high school lai baje kila yo shoban wan shayeng kinwan disha kinwan kre ishote san baje ka ade ka timing ka long kelut jadi berakat te mut san baje do nyu baje isen shem ka maths ba ka science ru ila baniram te sngi kin David Tuesday Thursday ban Saturday te kitu ki kena ki bangila phone ha ki di sngi bla kwa wan tuition ban join ni ka some competition classes ru to shem lemba ni ka kubor baga di kijing pentip if he ba tuition class jong some hamti ngila isdang ngindan hakasngi Tuesday Thursday ba Saturday iban shem tuition if he inde isa Samuel ibadan experience ar house nam ya kijing shem tuition but inde isa iba kam address ba ya needs ya kijing dan kam jong ti kena iba kam suki ka jika bors mutu ka jong ki te jo ka por ngi yo ban kita lang ru ki average students but ikti ki bright students te habe de ba kani ka benta te kani classroom mentang la phan olai benta kidan kita ki arli kamera ki boros katto ngase su e kum tu te mentang la ipan khoj bang te ngin bo no kita ki classroom I table bat ki chairs tan benta ban kita ki san remote namar ba kita ki kena hi ki ba kham duna ka boros mutu ban kem kitu pihak ban ai ba ka special attention iki te finumla iru ban shem iki ha kani ka class of 30 students mut namanta jungki nra no I class berantang san remote ni yo ban kita gitu nomor ka thong ka jongi ka longba ngiram kami ti khna ru bikin pas ba ka matrik